Haka jingre kai Duran Cup Semifinal benengkong hapreng ka Northeast United kabadai ka klub kabayo rung nengkong siya ka Semifinal jong ka Duran Cup Pyrshah ka East Bengal kabadai ka Kenhun kabalayo ra hadu kanriu sin ia ka Duran Cup. Haba pai siya ka jingre kai Semifinal haba sedang jong ka jingre kai baro art ligi Kenhun kia khai Henry day haka minit ka ba ar peu ar ka Northeast United kaliyo ban penki jar nengkong haka ni ka jingre kai Bat ia ka gol layo ban tap daw player na ka Spain u Michael Sabako. Bat ia ka bol lay rapen bu daw rang ilekay na Asam u Partip Gogoy. Bat ling baga ni ka shigol ki rang ilekay jong ka East Bengal ki klemla ban sikol yang wala da ka East Bengal ka kamklan ia ka Northeast United. Haga baga yo adun riu peun riu persen ka position kat ba ka Northeast United kayo tang lai peu 100% ka position haga kela step. Bat hadu ukut ka kela step ka Northeast United katam dai way lanot. Haka jingle kai haka kelamit ka Northeast United kalayo biang bantep ya ka gol ka ba ar haka ni ka jingle kai engba u player na ka jella Manipur u Phalguni Singh bat ka deru ka gol ka ba itenan pha bat leng ba ka ni ka gol na pelong ya ka Northeast United bagan don jingkerman bani orung syaka final haka sin ka baningkong haka jingle kai Duran Cup Henry kirang ile kai jong ka East Bengal ki klem du jingkerman bat dei haka minit ka ba nyau peu nyau leng ba ka un gol ka East Bengal kalayo bantep ya ka gol ka baningkong Haka ni ka jingile kai. Baling baga ni ka gol kalapan kemen ya ki nong Christian jong ka East Bengal ki bawan ban sakhi ya ka ni ka jingile kai. Bat hashwa ban kot ka jingile kai player jong ka Northeast United ulayo pedang ya ka red card. Bat hadin 10 menit ka jingile pedang red card player jong ka Northeast United ka East Bengal kalayo ban tap ya ka gol pen ya kai. Lengba u Nandha Kumar. Bat leng baga ni ka gol la penlong ya baro art ligi Kenhun bagan ya kai. Adu bokot ka khandai peu menit bat khandai minit ka additional time. Bat leng bagan ka jingya khai la hab ban ra sya ka penalty shootout ban rai mano ban yo rung sya ka final. Bat day hak penalty shootout ka East Bengal kala pen kutno ya ka jingya lanti jong ka Northeast United sya ka final haka bagalala ban pelip haka penalty shootout bat yo rung sya ka final jong ka Duran Cup.